Ka dei kawei kaba donkam bha. Ki synran ki ong ïa u Jisu. Lukas ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba nyngkong ar ter ter ka dei ki ktien. Ki synran ha katu ka por ki ong ïa u Jisu, kumba u Ïoannis u hikai ki synran jong u ban duwai, namar kata to hikai ïa ngi ban duwai. Ki synran ki ong ïa u Jisu, ki synran jong u Ïoannis te, u Ïoannis u hikai ïa ki ban duwai. Namar kata nga kwah ban ong ïa me Jisu, to men hikai ïa ngi ba ngin duwai. Ong Jisu, hikai ïa nga ban duwai. Peit, kane ka dei kaba donkam palat, sngap ha, sngap ïa i jong U Blei, sngap ki khun ka jong U Blei, sngap shane peit. Ba bun ngi kwah ïa ki kambah, dei ne em? Lada ngan phah choose ïa phi hangne, ngan phah jied ïa phi. Phi kwah ban tem guitar ne, phi kwah ban long nongrwai ne, phi kwah ban ïaleh ki kambah ne, phi kwah ban don kali ne, phi kwah aïu? Phin ïa jied lut ïa kita. Uwei nga te kwah tem ban long paw bha pyrthei, nongtem ba paw bha. Uwei te nga kwah ban long nongrwai ba paw bha. Uwei te nga kwah ban long nongïalap ba paw bha, ba leh ki kambah. Instant miracle. Haleluya. Ki synran ki pan ne em ïa kata? Ki pan ne em ïa kata? Ki pan ïa kaei? Jingduwai. Katto ki la ïaid bad u Jisu na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, ki la ïohi ki kambah kiba khraw kaba u Jisu u leh. Namar ba u Jisu u kren, ki don ki kambah. Amen. U Jisu u leh ki kambah kiba khraw. Ki khlem ong, Jisu, ngi la bud ïa me, ai ïa ngi kane ka kambah, pynsleh ïa ngi ruh ba ngi ruh ngin ïoh ban long kiba paw, famous, kiba paw. Hynrei ki khlem pan ïa kata, ki ong la, kumba u Ïoannis u la hikai ki synran jong u ban duwai, namar kata to hikai ïa ngi ban duwai. Ka jingduwai ka long kaba donkam palat. Ki synran ki pan ban duwai. Peit, Lukas lynnong kaba 11, nga la ong ïa phi mynne. Haleluya. Oh, sngewnguh ïa U Trai sha. Oh, ka ktien ka jong U Trai. Katno ka ai mynsiem ïa ngi ki khun ka jong U Blei ha kaba ngi shakri ïa U Trai. Peit, ka dei ka ktien ka jong U Trai ka ong kumne. Ka la jia ruh haba u dang duwai ha kawei ka jaka, ba ynda u la wai noh, uwei na ki synran jong u u la ong ha u, Ko Trai, to hikai ïa ngi ban duwai, kumba u Ïoannis ruh u la hikai ïa ki synran jong u. U la ong te ha ki, haba phi duwai to ong, Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long kaba khuid ka kyrteng ka jong me. Oh, ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Synran leit sha U Jisu, hikai ngi ba ngin duwai. Khlem ong hikai ngi ba ngin leh kambah, leh kumno jingdie ban leh kambah, leh kumno ban ïalap, leh kumno ban tem guitar, leh kumno ban leh kumno. Ki khlem ong ïa kita, ki ong, hikai ïa ngi ban duwai. Namar nga ong phi, ka kam duwai ka dei ka kam kaba khraw. Nga la ong ïa phi naduh sdang mynne, lada phi la don ïa ka jingduwai, phi la don lut. Amen. Haleluya. Phi lah ban tem guitar. Haba phi don ka jingduwai, phi don jingpynsleh. Nga ong phi, phi lah ban tem guitar, phi lah ban tem drum, phi lah ban tem keyboard, phi lah ban tem shibun ki jingtem. Bad nga ong phi, haba phi don jingduwai, phi lah ban rwai. Amen. Phi don ki jingduwai, phi lah ban ïalap ïa ka ktien. Hynrei phim don ki jingduwai, phin ym lah. Haleluya. Wat nym sngewthuh bakla ki khun ka jong U Blei. Ka jingduwai ka dei ka kam kaba khraw ba ki synran ki pan na U Jisu. Jisu, hikai ïa ngi ba ngin duwai. Amen. Oh, haleluya. Ngin ong sa shisien. Jisu, ïarap ïa ngi ba ngin don ïa ka jingduwai kaba shitrhem. Oh, don te. Phi la donkam ban pan ïa kane ka jingduwai. Kiwei la kiwei nang duwai, kiwei la kiwei nang shoh samthiah. Kiwei la kiwei ki nang mane ïa U Trai, kiwei la kiwei nang sngewthait, nang sngewlwait. Ka daw balei? Ka duna ka jingduwai. Ko ki khun jong U Blei, da phi don ki jingduwai katno sa katno ruh, kumba ong i heh. Mynne mynmiet ngi leit shongkai ïing jong i. Peit mo kine ki, hangta i ong i Madras, shakri Blei, te i hun shisha. 5-6 kynta dem khohsiew ha madan khlem lei lei, khlem complain iwei ruh. 11 baje, 12 baje shiteng miet dang don ha madan. Khlem ong, Te palat kane te. Eish, kane te la ïahap briew shuh. Khlem ong ma Blei, don bad U Trai. Haleluya. Haleluya. Hynrei phim don bad U Trai, nga ong phi, tang 9 baje ruh la peit shaphang 5 baje. I thait la shakhi, pang la sa jingshong ruh. Sa khrai la. Nga ong ïa phi, da phi don bad U Trai. Aha. Kam dei kum kane ka jaka pyngngad kaba shong ma ngi. Dei ne? Jaka kiwei tuid. Hap shna pangkha hi da lade. Hi nang sngap Baibl ruh kawei pangkha beit. Amen. Haleluya. Maximum ka jingkren 3 kynta. Maximum ka praise and worship 3 kynta. Plus 6 kynta. Shong shi jaka ïaroh ïa U Trai. Mane ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Namar balei? Kwah te ban duwai. Amen. Ban ïaroh ïa U Blei. Haleluya. Ngan ong ïa phi, da phi don jingpynsleh, phin ym ïohsngew ïa ka jingsakrai jingshong. Dei? Aha, sngewbang. Sngewthuh bad ma sngaid kum ma sngaid ma ngi ruh, ne? Ash. Mynshuwa ngan ong ïa phi ba dang kham raikhoh. 4 kynta nga shong kumne. Nga ba mlien ma ba duwai nga leh kumne. Nga buh ka Baibl hangne. 4, 5 kynta nga shong kumne hi jingthiah. Haduh da thliew beit ka jingthiah. Leit check man kawei pa ka jingthiah jong nga thliew beit. Nga shong beit kumne. Duwai. Pule Baibl. Duwai. Pule Baibl. Ïaroh, kynut, kyrngah beit hangto. 4, 5 kynta. Ym thait. Mynta dei hap shiphang. Oh Jisu. Shiphang. Oh Jisu. Namar balei? Ba la khia ka press. Haleluya. Ka jingduwai. Amen. Oh. Haba phi don jingduwai ngan phin ym thait te. Amen. Markap nang pule nang bang nang thiang. Oh, nang sngap Baibl nang bang nang thiang. Amen. Oh, nga sngew ïeit palat ki dei ki synran da bei kiba ong, Jisu, Ïoannis u hikai ki ban duwai. Ngi te ngim nang duwai, hikai ngi ban duwai. Kumno ngi dei ban duwai? Katkum ka mon ka jong U Blei. Jisu u ong, haba phi duwai khlem da pynslem. Haba phi duwai ong kumne para. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long kaba khuid ka kyrteng ka jong me. U hikai shuwa ban ïaroh ïa U Blei pleng. Haleluya. Haleluya. U khlem ong, ai ïa ngi kata, kata, kata. U hikai shuwa ban ïaroh ïa U Blei. Amen. Haleluya. Ta ka daw haba phi duwai wat nym pan, ïaroh shuwa ïa U Blei. Ai ba U Blei un shem sngewbha shuwa sa pan ïa kaei ka jingdonkam ba phi don. Ai ka jingduwai balei. Haleluya. Ka jingnamar bad ka jingduwai ka dei ka jingpynïoh pat ïa kaei kaba la duh noh. Ka jingduwai ka dei kaba pynïoh pat ïa kaei kaba la duh noh. Ka dei ka jingduwai ka kam kaba khraw. Kat kane te phi ban pynïoh pat ïa kaba la duh noh. Haleluya. Ïoh lehse don na pdeng jong phi mynta. Kaei re kaei kaba phi la duh noh ha ka jingim ka jong phi. Nga ong ïa phi ba phi don jingduwai, yn pynïoh pat. Amen. Haleluya. Kumba ong ka ktien jong U Blei. Ïoannis u ong hangtai mo. Phi kynmaw kitab Jingpynpaw u ong, mynno bad hangno ka la hap noh kata ka jingïeit kaba nyngkong ka jong pha. Teng teng ngi sngewthuh ba la hap. Tang ba mynno, hangno ruh khlem tip, hajar ki dei kita ki briew kine ki sngi. Haleluya. Da kylli ïa lade, phi sngewthuh ba phi la tlot jinglong mynsiem? Phi sngewthuh phi la long daini ka jingim? Phi la long khoroh bha? Ngan ong phi sa shisien sngap bha, wat nym mong. Briew, lada ka briew ba la duna jingduwai ki ïohi beit tang ïa kiwei. Dam ïohi shuh ïa lade. Namar balei? La duna jingduwai. Ïohi beit tang ïa uwei, ïa utai, ïa katu. Ïa lade tam ïohi shuh, namar balei? U Soitan la tap matlah. Hynrei u briew ba duwai u klet ban ïohi kiwei, ïohi beit ïa lade. Katba duwai u kang beit, u ïam beit. Haleluya. Haleluya. Sdang ban mane U Blei la lung ka mynsiem, tuid ki ummat. Um ïohi shuh ïa kiwei, ïohi beit tang ïa U Jisu hi bad ïa lade hi. Haleluya. Hynrei u briew lane ka briew ba la duna jingduwai, ani kloi lan ban ïohi kiwei. Duwai ruh la eh naw naw kumba dei ka phan kabym ih shuh. Hei, la eh naw naw, ummat ruh ym ih shuh. Hynrei ngan ong ïa phi, ba don mynsiem hapoh dohnud. Oh, katu ka jingïadei te, mar syn ai tok ka la connect kloi kloi te, dei ne em? Haleluya. Ka la da khluit wut wut. Amen. Haleluya. Ka jingduwai ka dei ka jingpynïoh pat ïa kaba la duh noh. Ngan ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, lada phi don ka jingduwai phin wallam pat ïa katu kaba la duh noh. Amen. Phi duh jingpynsleh. Phi duh jingpynpaw. Phi duh ka jingïeit ïa U Blei. Phi duh ïa ka jingïeit para bangeit. Phi la duh ïa kano kano ha ka jingim jong phi. Phi la duh ïa ka jingïeit kaba thiang. Ngan ong phi U Blei un wallam pat. U Blei un wallam pat namar phi don ka jingduwai. Sdang ban duwai ba ïeit jong U Blei khnang ba phin ïoh pat ïa ka jingthiang ban pule Baibl, thiang ban ïakren shaphang U Jisu Khrist. Oh, haleluya. Ban ïakren shaphang ka ktien ka jong U Blei, thiang namar balei? Don ka jingduwai. Amen. Haleluya. Yn wallam pat ïa kata kaba la duh noh. Ka bor jingduwai de phi. Wallam pat ïa kaba la duh noh. Shu peit nuksa khyndiat ha ka ktien ka jong U Trai na ka kitab Salm nambar kaba 51 ka dkhot. Naduh ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 12. Phin peit ka dei ka jingjia hangta ïa uwei na u syiem uba khraw jong ki Israel. Uta u dei u syiem David. Uba la duh noh shisien ïa ka jingpynsleh jong u Mynsiem jong U Blei. Amen. Une u briew uba la duh noh ïa ka jingpynsleh na u Mynsiem jong U Blei. Bad ha katu ka por ngan ong ïa phi, u sngewthuh haba u la duh noh. Nga ainguh ïa U Trai, peit shane. U David te u sngewthuh ba u la duh da ka jingpynsleh ha katu ka por. Amen. Por ba leh aïu? Por ba u claim ïa ka Bathsheba. Nangta ka por ba aïu? Ka por ba pynïap ïa u Uria tnga jong ka Bathsheba. Hynrei ba bun bah ki briew kine ki sngi ki ong, Pastor, nga sngewthuh ba nga la ïap, la tyrkhong mynsiem, ngam lah ban duwai, pule Baibl ruh sah ka pule Baibl. La tyrkhong, duwai dei kumjuh, pule Baibl ruh nga kumjuh hi. Leit jingïaseng ruh kumjuh hi. Ïa kit ïa bah kumjuh, nga khlem da pher, nga sngewthuh te. Something happen. Kaei kaei kaba la jia ha nga, kaba nga sngewthuh ka bor ka la duh noh. Haleluya. Hynrei mynno bad hangno ba ki duh ruh ki khlem tip ïa kata. Hynrei ngan ong ïa phi, da phi don jingduwai, Mynsiem Bakhuid un sa kdew beit thik ïa katu. Ha katu ka sngi phi la hap. Ha katu ka sngi phi la duh noh ïa ka bor Mynsiem jong U Blei. Haleluya. Peit, bun ki long kum Samson, kim sngewthuh ba la mih Mynsiem jong U Blei te. Nei, u dang leh khla pynban, ei, nang shu sarong pynban, hynrei u la dep mih naduh mynno Mynsiem jong U Blei. Haleluya. Khun jong U Blei. Naduh katu ka por ba kata ka kanshi khap shñiuh ka dei ka khlieh ka jong u, naduh katu ka por Mynsiem jong U Blei u la mih na u. Ïa ka kynshi ka kren ïa ka pop. Haba ka pop ka rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi, ka dei ka sngi Mynsiem Bakhuid la leit noh. Amen. Haleluya. Namar jingpynsleh ka shong ïa ki kyrdoh shñiuh jong u Samson. Haba la khap noh ïa kita da ka kynshi ka kren ïa ka pop kaba rung ha ka jingmut jingpyrkhat, la duh noh ka jingpynsleh na u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Oh, nga ainguh ïa U Trai, u David pat u sngewthuh, u ong, to pynthymmai pat ïa nga. Haleluya. Pynthymmai pat ïa nga Jisu. Blei wallam pat. Wat shim noh ïa u Mynsiem Bakhuid na nga. To wallam pat ka bor ha nga. U briew ba la ju ïaid man ka por bad u Mynsiem Bakhuid, um lah ban ïaid marwei, um lah ban ïaid bad tang ka doh. U kwah hi ban ïaid bad u Mynsiem jong U Blei. Haleluya. Ta ka daw u David u ong, wat nym shim noh ïa u Mynsiem Bakhuid napoh ka dohnud ka jong nga. Wallam pat. Haleluya. Kaei ka daw ba pynlong u David kumne? Ka dei ka jingduwai. Haba sneng utai u shakri jong U Blei ïa u, u sngewthuh bad u kylla, kaba phi kynmaw. Amen. Tu briew jong U Blei, tu prophet u ong ïa u David, me la leh ka pop kaba khraw ha ka Israel. Me la claim ïa ka Bathsheba ka tnga jong u Uria bad me la pynïap ïa u. Ka pop kan sa wan lyngngeit ha me bad ha ka ïing ka sem ka jong me. Me la leh ha kaba rieh bad U Blei un sa leh ïa ka ha kaba paw pleng ïa khmat jong ki Israel baroh khoit. U David u ong ïa ka ktien, nga la leh pop. Sngewbha duwai. Haleluya. Uta u dei u briew uba sngewthuh ba ngi la leh pop. Amen. Haleluya. U claim. Nga la ong ïa phi, ngi nang kren ha Nongstoiñ ïa kane. Claim, kan ym kren palat tang ïa ka jingclaim tnga claim lok mo. Ka jingclaim ka kren lada phi ïeit palat ïa kiei kiei palat ban ïa U Blei, phi la claim. Haleluya. Ka por ban duwai, phi la dei ban shong ban duwai. Hynrei namar phi la bun kam bad ka pyrthei, phi la klim ban duwai mynta. Haleluya. Phi la ai sha ka pyrthei. U Blei un sngewsih ïa kata kaba phi la klim noh. Haleluya. Ko ki khun jong U Blei, ka bor jingduwai ka wallam pat ïa kaei kaba la duh noh, kaba la hap noh. Amen. Un restore pat, un pynïoh pat ka jingbang, ka jingthiang ban duwai. Haba tem ruh don jingpynsleh, haba rwai ruh don jingpynsleh, haba duwai ruh don jingpynsleh, haba kren ktien Blei ruh don jingpynsleh. Namar balei? Ka don kata ka connection kaba jijan bha bad U Blei. Hynrei wei phi la duh noh ïa kane, ngan ong ïa phi, la duh lut. Amen. Haba ïalam jingrwai ruh lada kam don shuh ka jingduwai jingpynsleh, kut haleluya, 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 haleluya. Kut tang kita haleluya, ym nang shuh duwai, namar balei? Ym don kyntien shuh. Hynrei ngan ong ïa phi, haba don jingpynsleh, oh, ki ktien jait pa jait, ki ktien ki mih na ka shyntur. Amen. Namar ba U Blei u ong un pynsleh ïa u thylliej. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Kata ka dei ka jingduwai kaba pynïoh pat ïa kaba la duh noh. Don na pdeng jong phi, phi sngewthuh ba phi la duh noh. Nga la ong ïa phi mynne. Phi sngewthuh eh, ïa ka la hap jinglong mynsiem jong phi, tang ba ka hap mynno te. Don em na pdeng jong phi kumta? Ba don hangne. Phi sngewthuh, la sngew kam long shuh kumba long khluit ka jinglong mynsiem. Pluh ka shadem kam long shuh. Phi sngewthuh ba ka la hap, tang ba phi kylli mynno nga hap. Shu buh nga ju ong man ka por ong ba phi la tlot. Phi tang ong mynno nga tlot. Kajuh, duwai ruh kajuh, leit jingïaseng ruh kajuh, hynrei nga khlem ong ïa phi ka jingleit jingïaseng, jingpule Baibl, nga ong ïa ka jinglong mynsiem. Ka jinglong mynsiem ka don la ka jong ka jingthew. Phi tip ne em ka jingthew jinglong mynsiem? Amen. Ka don la ka jingthew jinglong mynsiem. Haleluya. Kumba thew BP. Ka high ne ka low ne ka biang ne. Amen. Phi, ka long kumta ba ïa jong U Blei, ka jinglong jong ka BP, ka kiew ka hiar, ka kiew ka hiar. Ka jinglong mynsiem ka long ha kata ka rukom. Amen. Da phin ym pynbiang, ngan ong phi, phin ym sngewthuh, sngew sa jngai ngai, tlot, dei ne em? Ha? Ki ong hana, ki ban la explain ïa kane. Da la kiew palat ruh thung khlieh ki ong. Da ïaid ruh thung. Da tlot ma klyndang nga sngew lyngngoh nga. Ka da kiew ki ong thung. Ka da tlot ki ong ngat lyndang. Kata ka jinglong BP kumno kita. Haleluya. Te ka long kumta ba kynja mynsiem ruh. Amen. Oh, haleluya. Khadduh khadwai to. Sa kaba khadduh, ka point kaba khadduh. Ka jingduwai ka dei ka kam kaba khraw. Namar ba ka jingduwai ka dei kata ka jingthaw lynti thymmai. Haba phi don jingduwai, phi lah ban thaw lynti thymmai. Exodus 14, 13, 19. Da ka kitab Exodus ka lynnong kaba 14, dkhot kaba 13 haduh kaba 19. Ka jingduwai. Haba phi don ka jingduwai, ka jingduwai kan thaw lynti thymmai. To. Ynda phi la dep thoh, nga kwah phin peit shane ba ngan pyni lyngkot ïa kane ka ktien jong U Trai. Dei na ka dei ka daw sngewthuh phi, ka jingduwai ka dei ka kam kaba khraw bha. Amen. Haleluya. Peit beit jong U Blei, uwei pa uwei u briew lane ka briew, ka long kmie, ka long kpa, long kpa, lane ki samla, ki don la ka jong ka jong ka jingïakynduh, jingïashem ïa ka jingim. Amen. Haleluya. Uwei u ong nga pang khlieh, uwei ka pang shkor, uwei u ong nga sngew tlot mynsiem, uwei u ong kumta, uwei kumta. La ka long ka jingeh, la ka jingïaleh. Wat ym ong ba dei ka jia kyrpang tang ïa phi mo. Don la ki jong ki jong ki jingeh ha ka jingim ka jong u briew ne ka briew. La ki long ki jong ki jingeh. Amen. Teng teng hapdeng jong ki jingeh phi sngew kumba la kut lut ki lynti. Amen. Sngew kumba la dam lut ki lynti baroh. Sngew ba phi don beit hapdeng jong ka kynroh ba phi peit kato ka kynroh, kane ka kynroh, kane ka kynroh. Ym don lynti shuh. Amen. Hynrei ngan ong ïa phi, haba phi don ki jingduwai, U Blei un thaw lynti ïa ka bym don lynti. Ong ïaroh ïa U Trai. Nga ïai pynkynmaw sngi, sngewkynmaw biang shuh shuh ïa ka jinglong jong ki Israel katkum ka dei ka kitab Exodus. Mynba ki khun Israel ki mih na ei, na ka ri Egypt, ki poi hangto ka pyntha. Katba ki dang shar dara hangta, ki dang shong da ki jingkmen, ki dang shu lait im. na ka jinglong mraw hangtai. Bad kyndit kynsan u Pharaoh u la da beh biang nadien ki khun Israel. Bad ynda ki khun Israel ki ïohi ba ki shipai jong u Pharaoh da ka jingbitar ki la wan beh kylla mynta ïa ki khun Israel. Bad ki khun Israel ban ïaid shakhmat ruh kim don jaka, namar balei? Ka don ka duriaw kaba saw. Haleluya. Ha kata ka por ki leh kumno? Ong lynñiar. Ong lynñiar. Ka jinglynñiar, sngewthuh lynñiar. Haleluya. Ym dei ka jinglynñiar, peit shane. Trai, sngewbha shi pyllait ïa ngi na kine ki nongshun. Kata ka dei jinglynñiar. Phi leh kumno lynñiar? Ïeng shane, phin leh kumno da lynñiar? Ïeng, pyni. Nga kwah phin sngewthuh ïa kane. Ïeng leh beit, mano ban nud? Ïeng, mano ban nud? Leh kumno da lynñiar, ïeng. Leh kumno ki khun Israel haba ong lynñiar? Ïeng, ïeng. Ïeng ba hap. Leh kumno haba ong lynñiar? Ki leh kumno? Ki ong, Trai, ngi la kut lad ngi mynta, peit. Ha khmat ruh ka don duriaw ba saw. Hadien ruh kita ki shipai ba la bitar jong u Pharaoh. Ngin leh kumno? A Blei, to shi ïarap ïa ngi. Ki leh kumta? Ki leh kumno? Ïa. Pynap te ka kamera, pyni. Ki. Phi leh kumno lynñiar? Leh kumne. To leh ne. Phi leh nang. Phim ïohi pastor, ym ju leh nang, ïa no, ïa no. Haleluya. Ki se, ki se. Oh, lynñiar te mano? Lynñiar dang, lynñiar. Lynñiar, phi leh kumno? Nga kwah phin tip to, lynñiar. Ym dei tang kata ruh. Haleluya. Amen. Shong noh. Ka jinglehrain ruh duhnong bha de. Tip ne em? Tip ne em? Ka jinglehrain bieit ruh ka duhnong bha. Haleluya. Oh, nga kynmaw nga naduh mynshuwa ba dang pat kylla re. Jingïathoh ne kiei kiei ne kino function ïa. Phi la ai ki dei ki jingtem dik dik, donkam ap jom la ka jom tai. Ïoh jingïaroh kham kloi kham kloi. Wat na pyrthei ruh. Oh, nga shad bha de mynshuwa. Oh, leit compete shad ruh. La thied ki sopi krik krik. Kynmaw ha Indur. Te ki Indur nang la leit shad ki mynshuwa. Ish, wat tawei paralok ba ïa sah marjan. Bri na Mawlai. Myntrei ka kmie shad ïa shad ma ngi te phi. Hala ki briew. Mynta ba la kylla ba mut, ngam treh shuh ban shad shuh Soitan ba dei ïa U Blei shad beit ïa u Trai. Haleluya. Khun Israel ba ki poi kut lad, ki khlem kyrpad jaw jeh. Hynrei ki lynñiar ha U Blei. A Blei, ngi leh kumno? Peit ki shipai jong u Pharaoh ha khmat ka don ka duriaw ba saw. Ki ïa lynñiar hangta. Bad U Blei na bneng u sngew kloi ma ba ki la lynñiar kut lad ki briew. Haleluya. U Blei u ong Moses, wat nym ïam lynñiar, nang ïa ïaid noh. Haleluya. Ïa ïaid shano? Don ka duriaw ba saw. Ngan ong ïa phi ba phi lynñiar sha U Blei, ïa ka bym don lynti U Blei u thaw lynti. Haleluya. Oh, haleluya. Sngi leh u Moses tak da u dieng duh. Kat arliang wak ka duriaw kaba saw. Ïaid ryngkew ki khun Israel na ka duriaw. Haleluya. Ka bor jong ka jinglynñiar. Kaei? Jingduwai. Ong jingduwai. Haba phi don jingduwai, ngan ong ïa phi, un thaw lynti ïa ka bym don lynti. Haleluya. Un thaw lynti ïa ka bym don lynti. Ba ïeit jong U Blei, ki jingïakynduh jingïashem ïa ka jingim jong phi, sngew kut lad ha ka jingim jong phi, ngan ong phi, lynñiar ha U Blei. Wat nym lynñiar ïa ki briew. Amen. Wat nym lynñiar ïa ki briew. Lynñiar ha U Blei. U Blei jong ngi u ïohsngew bad U Blei jong ngi u ïohsngew bad u shahshkor ïa ka jinglynñiar jong phi. Kane ka dei ka kam kaba khraw bha, ka kam jingduwai. Amen. Haleluya. Khnang ba kan ym hat ka jinglong mynsiem, ka jingshakri Blei jong phi, dei ban don bha ïa ka mynsiem duwai. Amen. Haba phi don sha kti, sha lum, sha wah, sha kper, sha kino kino ki jaka, duwai, kynud ki jingrwai. Mano ki ban ong ïa phi u bieit? Amen. Mano ban ong ïa phi u bieit? Nga ïa ïathuh ïa phi, ha kaba nga don ïa ka jingduwai, teng teng ki lap. Bun ba lap ïa nga, nga dang shad, nga dang leh aïu, nga dang leh aïu, man nga ngam ju kham juh ban shong ajuh. Nga leh, ïaid sdang sdang duwai, don teng teng, oh, la, nga nang phai ïa tai kine ki la da ïeng jingkhang ruh mynne nga khlem ïohi. Shad ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Oh, ngi dei ban kmen rwai ka dap ka mynsiem, ka shlei ka mynsiem da ka jingkmen. Amen. Ka jingduwai ka dei ka kam kaba khraw bha. To ngin apply. Amen. Ha kane ka sngi ka ngut hapdeng jong phi, phi kwah ban apply kane ka kam jingduwai. Amen. Bad ba phin ïoh ïa ka, nga ong ïa phi, kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim. Amen. Oh, haleluya, haleluya. Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi kane ka por ba mynta.